khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ban pynshlur ïa ki khynnah skul ba kin trei shitom, u MLA jong ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, u la pynbna ban ai khusnam da ka laptop ne da ka song pisa ïa kino kino ki khynnah kiba sah hapoh ki shnong kiba hap hapoh ka Jowai Constituency, kiba ïoh rung ha ka top 20 jong ka eksamin Secondary School Leaving Certificate. Ïa kane u Bah Wailadmiki u la pynbna haba kren kum kongsan ha ka jingïalang sam khusnam ïa ki khynnah kiba la pass bha lyngba ka jingïarap jong ka SSLC Free Coaching Program 2022. Kane ka free coaching ka dei kaba la sdang da u nongthaw aiñ ka Jowai ha u snem 2022, kyrpang tang na ka bynta jong ki khynnah kiba dang pule ïa ka klas 10, kiba la shah ktah ha ka khlam jingpang COVID-19 bad kiba ïakhun ïa ka eksamin SSLC 2023. La sdang ïa ki jinghikai ha ki ar bnai lyngba ki san tylli ki center kiba kynthup ha Sohmynting, ha Chutwakhu, ha Ladthadlaboh, ha Mihmyntdu bad ha Mukhla. Ha kane ka sngi la pynkup burom ïa ki 11 ngut ki khynnah skul kiba la pass bha bad ïoh distinction lyngba ka jingïarap ka free coaching program bad ïa ki lai ngut ki samla kiba la rung ha ka thup top 20 jong ka eksamin SSLC bad ka Larissa Lamin kaba ïoh rung ha ka top 10 jong ka eksamin HSSLC Arts Stream. Lada compare ïa kine kine ki subject kiwa suk, u pule para pule, tang lada phai sha ka maths wa ka science. Khamtam nga kynmaw ba haduh katne nga sñiaw, haduh sñiaw kita trigonometry nga sñiaw karbeh. Wa eh, sñiawthuh. Lane ka physics, ka chemistry. Te sñiawthuh ba ka wan tam ïa phi kiwa duh ïa ka jinghikai ko kordor khamtam ïa ki arts. Te dei ni daw i discuss i ba tran i leh te ko kom de klam i ong ko to. Mem kwah i pynman ka kani ka course leh ko man confuse ni ki parent. Ne ba leh i full. Ne waroh i subject sam kulmar. Te kwah i focus specific dukat i te ki tympat ko chem jingeh khynnah. Bad dang sdang kam ong i pynne i ka thong ka yong i. Toh mainly hi, ymtoh kam ong ne ïoh wanrah i ki toppers, ne ba sñiawthuh ymtoh u suk. Kam ong u mai lad ne toh ka thong ka number 1 ka yong i toh ka mon u pynkat shiliang i phi. Bad sñiaw kmen u tip. Dang na kine ki coordinator ka yong i. Wa sñiaw kmen u tip wa hadien. Bun na ki khynnah. Kawei tu i por, chwa u lai sha kani ka coaching. Hei por selection, bun kiwa fail ïa ka maths and science. Dang tu leh, dang khana u mai lad ïa nga. Wat u tu klam, ha chwa u wan u ïeng heini leh, u Ebenezer Suchiang. U leh fail u ka selection, ka maths, hei por selection, ka kam jingtip ïong nga. Bad sñiaw kmen ne manda pule ne heini, kam nongïoh distinction ïong ka maths. Nga e ka jingïaroh u kru ïa ka nonghikai. Ïa ka nonghikai. Oh, mem ïoh i wan na kata ka topper rank. Tang nga sñiaw dang palat shuh shuh ïa ka topper rank. To da ïa ka nurlong. Kam ong sñiaw kam da ïa u pynim ïa u da ïa. Da pynpass ïa u da fail. Nto ka kam u suk. Te nga e ka jingïaroh u kru ïa ki nonghikai. Bad e khublei leh ïa ki manbei ki manpa, ki e ki jingshaniah, ki da phah ïa ki khon ki kti ki ïong ki wan shane.